Kanigere ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nong kan ti walang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor man ta kastem. Kintu ulat ke jila Meghalaya Satyapal Malik ia ka sorkar jila bakan watla da ka song pisa ka bakarpang banyak khali biang ki jingdu nong ki babon na ka jingki jong ka khlam COVID-19. Pensingaw Menteri Ketenat Social Welfare jong ka Meghalaya ia ka jingnon kam ban play ki jaka ai jingirap ki babha ban pembha biang ia ka jingim jong ki samla ki balangat ha ki jingdi bu ai drugs. Ha Assam lasang play biang ki jaka puli naduk menhin kesni tang na ka bentai ki samla puli final ha ki kedan ba per naduk secondary shening. Amdan jumar ke sorkar Meghalaya ban pendunai ki thup jing puli watla kala don shibun ka jingdu ha ka jing ai jing hikai ya ki khana school. Ha shwa ba pinya sngo ya ka khubor ka babnya sngo ha ban cha skor shwa ya ka ni ki jing penduna. Namar ka jingdan jing ka COVID-19 happening jumi ni kentu e phi ki parlok nang snga barok ban amle sting rei phi de ban shim ya barok ki la jing dan na ka te ka jing pang ka bashir khei. Kitu ki bladap saupsan sinem kerta shaneng ki blayo e ketika COVID ke beningkong ki di bani shim sai ketika ka baar kat kum ka por belabu. Bo ila deh ka jing shingan da ka babot perking ki mikilai tuli ki jing tumilin ki basuk. Pongi ki mask ya paji iwe na iwe sat bhai la ki kiti bat ka dur khmat man la ka por. Na ka bantay ki jing tip ki bakham banya ki bayade ka COVID-19 phila ban phone hekini ki national helpline number. Not iwe ar like handai nyau pra not sau henriu la ni ha un number iwe not nyau san ki number ai jing rap jong Meghalaya ki dei kini iwe not pra but iwe not nyau not menta pat punya sngwi ka khubor ka babnya ulat ke jila Meghalaya Satyapal Malik ulakentu ya ka sorkar jila banwat da ka song pisa ka bakarpang na ka benta ka jila kanang makan la ban khli biang ya ki jingnu jing sep jingdu nong ki babon na ka jing khi jong ka khlam COVID-19 ha ka jing kren bikinong pathai khubor minhin ka sngi ulat ulo ong ba ka sorkar India ka deban ai ka jing rap pisa ka bakarpang na ka benta ka Meghalaya bat ma uhi unsay rap pan pinyo ya ka te ka song pisa ka ban rap khli ya ki jingdu ki babon jong ka ni ka jila Kamashwa ulat lopan pauru ikijing sngo benyau ba wat la ka sorkar jela kala persang borba banyadan ka jing sapliang juga khlam COVID-19 kalong pat ka ike ka bakham snusi bagi dangdan shibuan ki brio ki badap da ka jing artetin ban aya ketika ulat ulak kedau syai ba kadai tang da ka ba aya ketika baka jela kan sala ban wan phai biang syaka longkaman ka babit biang kloi kat bala Menteri Ketenat Social Welfare jang sorkar Meghalaya ubakir men shilau loong ba ketenat social welfare kan ampelat ya kan nuku lat ha ka jing khun persya ya ka jing kan rei ki drugs ha ka jela ula banjir ya ka jingnan kaman pemi shu ki jaka sumar ba jaka ai jing ram ki babha bat ki bakham duna ka dor na ka benta ki tu ki brio ki belangat ha ka te ka jing riam Menteri Sorkar ula kren ya kini namar bon ba ki samla jong kini ka jela ki la kerni ha ka jing penen kam drugs hende ka jela tat haduk menta kampat biang ya ki jaka ai jing rap ki babha bat ki baduna ka dor Menteri ula ai ka jing ro ka tanat kulit ha ka batek lakam ya ka jing ken rei drugs ha ka ni ka jela Ha India ladap aitika COVID-19 syapalat hendri pupra kelur nyupusan lak ngut ki brio ha ka lengkeri tat haduk menta Katanat ka bakhmi ka kot ka khia ka pentip ba minmin ka sngi lai phupra hajar tindai spa sau phupra ngut ki brio ki langat ha khanyang jingpang ha ka ju ka por sau phulai hajar khandai spa lai ngut ki lalat nyau khanyang jingpang corona ki blai jingkot barok ki long ba lai klur ar phuai lak phrap huai hajar ngut ha ka leng kari India Ha Meghalaya ka khubor ka basngu tanat ka long ba amshim ladan ba yap minhin ka sgi na ka khlam COVID-19 ka tanat ka bakhmi ka koi ka khya ha Meghalaya ka pantin ba ki dan chis pa ar phulai ngut ki brio ki bala yo thamai ok yang jingpang minhin ka sgi mar ha ka jo ka por ar spa san phulai ngut ki bai pat ki lalat nyok yang jingpang ki brang don yo khnyang jingpang mata ha Meghalaya la ni ki active cases ki dan ar hajar chis pa sangut ki bala koi baro tar hadu menta ki long hinya phulai hajar News pa katwengon. Kani ko khubor ka wanshpi na ko All India Radio Shillong. Ha Assam las dang pli ki school at college na do higher secondary hadu ka post graduate na do minhin ka sngi.
kat kum ka jing batha bala ai de katanat puli puthi jong sarkar Assam la ai lat ban pli ki jaka puli tang na kabantai ki samla puli final jong ka kedan higher secondary graduate but post graduate wat la kata ki kena school nando class 1 nando class 11 ki samla puli nando first semester hado 7th semester jong ka degree but kitu ki ba puli first year ha ka post graduate kindang ha bateng shwa da ka online class ki nong hikai ba ki kena school ki la do shibuan ka jing hikai ha uni usnem puli bomenta nama ka jing khie jong ka khalam covid-19 ha ka sin ka ba ar wala kata na kalyang jing sarkar jila kam den jing mo satyaban penduna ka thop jing puli ha ki kadan secondary but higher secondary katulong khubor bala yo na katanat puli puthi jong jilla ka ong ba ka sarkar kan am penduna ai ka thop jing puli bala bu hindre ka laban kampan jilan por shosho e usnem puli bomenta shau banai leber 8000 arpuar laban penduna biang hangni ba usnem 8000 arpau katanat ka bakhmi igi jing puli hakani ka jilla ka lapan bana bakan matno laipo nakshispa ya ka thop jing puli ban penbiang ya ka jingdo jonggi khinna puli bon banai namar jong ka khlam ka bala bodru da ka jing khangdam ka baperking ban rakhi penengro megeling ko snem ka banyo pusan jong ka jingyo latlo kari hapo jong ka program azadi ka amrit mahotsav jong ka sarkar India ka Assam Rifles ka penong ya ka cycle rally bala aikerteng freedom cycle rally ban pintiu ya ka fit India movement kinong shimenta halaki jong cycle kila mi minsi ublay ban netlanti 1000 kilometer na laikor sa New Delhi ketika kenhuan kinunya cycle bala penyak jaka Assam Rifles kan ya lingna ki jaka ki bokongsan ki bedai baka jing ki lai lui kari India ka seng bhalang thma urangli yani ka tur min ka si kala pun ko burom ya ki sauphong gi khon jong ki nong de jing de madan ki bala pass bhai ki examen class 10 but class 12 jong ka embos ki nong ilam jong ka tur ka kong Angela rangat haba kren ki la pathai ko bor kala ong ba ka seng ka snowsarong ki khon jong ki nong de madan ki pass ba ha kum kini ki examen kala ong ru ba wat hapdeng ki babon ki jinge kini ki samla ki mishim na do jing kirmen badak mensi me khun kila la ban kot sha kata ka thong ka kong Angela rangat kala thu ba ka tur kala la ban penlong ka jing pen khre kot habo ka yeng darbar sosun ba sang kini kai ru kilong ki bala pass bha ha ki jing puli jong ki ka sur ki nong maulai min ka sngi ka penlong ka jinget pat ba ka jing pendem tari ha maulai Shillong kum ka dak jong ka jing persha ka sarkar ka bala snap manthi man suspend ki he pulit ki bala dan kti ha ka jing penyap u de khot barim jong ka HNLC ha ka ti ka sngi la yu i ka jing shimta jong ki de khot jong ka ti ka kanhon da ka jinget pat ba lingba ki surak maulai kini kini shimta ki la ra ru ya ki lama bala tho ka jinget pat ba bat ka jing pendem tari andala dap kini ke jingat pat ba ki dekhot jong di ke kenhuan ki lalet bu no agi tari jong ki ha ka wai ka kali bla penying khnang na ka benta ka tei ke jing thumu ringkat bagi jilla baro ka wai ka bak mararu kala rakhi pendan burom ek teachers day ni ka sni burom krpang ki no hikai ya ka bla penong min ka si ha rangku Memorial Girls Secondary School Hall ha bak mara katangchi movement ka badai ka extra additional commissioner EAC bakmara kala ai ka jingiro ikino hikai nakabenta ka kam shakri ka bagila ai da ka jinglen na de kala ero ru ikino hikai ki bla tre klem that ya ka por khlam ban penbiang da ka jing hikai online ki khna puli ha ka te ka program la le burom ru ikino hikai ju ka district ki bla yo ya ka khusnam unong tho ju roi ba pongnan ka jalao ba nil nong kanri unsai opdyang ya ka khusnam badan buram Doctor of Letters honoris causa ha ka convocation ka ba praj ka National Institute of Technology NIT Meghalaya ha ka te ka program ka ba shisin chisnem ka NIT kan sapanya ya ka da ka video conference ha ka shitrik urisau 8000 arphoi ha ka ba lakhmilinti bo mantri ka tanat puli puthi jong sarkar India Udharmendra Pradhan unsadon nangkum kongsan ke NIT kan pun ko burami uba anil nongkundi ubala yoru ia ka Padmashri na ka benta ki jingno sinyang jung ha ka put katem bat karwai ka siau ba kum juru na ka benta ka thong jing job ka bula la ban kan jo da ka ba penmi ia ka Shillong Chamber Choir ka bala pau shibun ha ki rinsan jung ka perthai ka tu gani ka khubor ka lakon par kalawan shpin ka All India Radio Shillong sngob haban apat menta sai ka program ka ban bot